ka Coordination Committee of Registered MEECL Employee Association and Union kala penpau ka jing persya ya ka jingwara ka Sarkar India ya ka Electricity Amendment Bill araja puar halok sabha ya ka ne ka bill lawanra apne ka jing persya ka bajur na kidkhot kaliang persya hayeng dorbar ka lok sabha ha ka pratrip nailar arjar arpuar kum ka jing persya yang ne ka bill ka CCORMAU kala penlong ya ka jiki persya halom jing sai bat dawa ba ka Sarkar India kamdai man menjuru ya ka ne ka bill namar kan plelar i company ni Riusimet ban sim ka bukat bomon hak state ka jongi hak ba ka Sarkar India kala day bani penbait lang bat ki state government handrai la shule don bor PE akwa ban penpa hong ne baki jing duna jong ki jing trekam jong ki power utilities hapo ke jela ke jongi ngan kren ya ka ai ke badai siapang ke jela ke jongi kalong nam benta ke jing duna bentrai kam kinong tre nakaliang ke jong kinong tre ni tre ar phusau kenta ki lineman ki jugali ki badan napo ki power stations ki substations ki engineer baro ki pendap ya ke duty ke jongki bat ki tre hok ya ke duty ke jongki wat hapadeng ki jing duna ki babon kini i hakine ki benai ki baladep hakaba one lunch shop kilaer yang uslap handrai hapo arts ni lais ni lala ban penbiang yakilat baro kene kadai kai ke jing trei ka bakum kinong trei ni a ya ka service ke jongi syaki pajba harai ke bas ngausi kalong baki bor ki bahalor nam tiap nakai ka dau kadan baik kum kata ke jing tumbu ke jongki ban pani bagane ke utility ke MECL kala fail bat badai ban hand over no seki private ngakwa bani thu ipi hang ne badagi po hajar crore la shem ya kini kilon nakabanta jongno ban snai kilan ban bhai kilan ban bhai substation ban bhai power station hadian nang ta ban hand over no seki private kene kalau ko pasmosi bagi kalon mano ban seo hap ban seo naka tax ke jonga ke jongpi bat kibreu jongkari India kibaseo ya ka tax kata kadai ke ai ke policy jongga central government ngakwa bani thu pi hang ne bangadak siyo ban pule ya ka wei naka financial report ka boong ba hakine ki sansnem ke jongga ne government jongga India lama hado Shipo hajar lak crore Shipo hajar lak crore yaki company private ki bahe ki bara shim ki loan ki jongki nabo ki bank kata kadai ke jing trei jonggan ne ka Sarkar India ke jongi katba fini ibat baik shaula ki yen ki jongpi lahap ban punduna kagas silinder kebanyau snem menchua niyo laispa san phou tengka menta kapoi syaka khatwei spa sau phu san tengka rung subsidy hapo ka account jonga san phou lai tengka jai ho modi ji kane kadai ke kane ka Sarkar kale nakabanta jongi ki pajba ar phou nyol kumbala ong i presiden menta kasni ginong trei jong ki badan hapo ki power sector jong ke India borok away ki persya yakane kabil kum ginong yalam jong kasi karbau ni kwa ban penpau hakmat jong pi hakane kapor bas ko ba belong ki balapan kre bangin mi syakmat ngin up ya ka ai karai jong ka National Coordination Committee
Bat kum bangas ngau tho. Ba lada kene ka bel ka pas. Ngim ban se ngihap ban straight bat ban si swap. Ngakwa ban buah khmat jong pi kene kapor. Ban kali. Lada ka pai hok tau pot. Bangin si swap. Hato pia kloy ni em. Yes or no? Yes. Yes or no? Yes. Say yes. Yes. Thank you. Ni don kam. Hakane kapor ngimban se. Ban ni request. Ya government ke jongi. Lamba jong chief minister. Bas ngova ban kren. Yo central power minister. Ban exam. Ya ke megalia nakane ka bill. Lam kumta ngani tho epi ki press ki bodan hangne khublei shibon tlawan ngakwa ban ang epi hakane ka por hangne akhmat barakhoi kan sapai ka por hakaba u chief minister jongi u power minister jongi u CMD jongi kin hak ban lek hakmat jogini ki private party ki ban run ya ka power hangne ka state ka jongi ban request ya ki ban ang snobha I like yo pajba ujongi hakador kababet lam kumta haka election ngila rem lam kumta haka election ngila rem kane ke message kabang kwa ban pha sakinong mikmat ki jongi ki ruling bat ki opposition dakan mau ya kane kakten haka pratrek August arajar arfuar balada pisha Pakinuat ki private party yang ne Kinhapan len ngoyaki Hausnam arhajar arfulai Arfusau Arfusan Benong bas ngoba I like Syakisnong ki jonga Lam kumta Ngam nur cepan len mi Namar bakador Kalakil palat Len kali yang software juga nisak North East Space Center Kanu ke software ke jongka Handrai ke software Hang ni apa kejala kejongi dapat tahu spot meter kedai nyobo pra kror tengka keli yaki bakin cai bakin aga details ke software ayu ki wanrap kata hang ni kalau ada kapor hakaba nyimla jo pan skap nyimla bani yaki khon ki kejongi bakin lek cepo ki madan siki surup bangin krom shua pan pai kata kapor bangin krom mangi ngin pun krom yak sarkar Ngin pulang ke leader bikin krong maki. Hi ki jige beta. Ki noi kai giam. Ki kontrak jual we ki department giam. Kelapai kapor hakaba mangi ingin salumlang. Yakini ki police barakat. Ki beran napok state ke jongi bat ngin bule ai ka we ke movement. Agree to that? Yes. Kalau ada kapor pangi trailang. Ki dan ki beli di organisation di berit bisa kenyot kalau ada kum kapor ke bemangi mentah in hap penyerap yaki nyimla cuban senap tangga dia kawai kapua ben request pi each one of you at this moment we should stand united. This is not only for us employees future but it is for the future generation of our youth, future generation of our state, for the survival of our state. Thank you very much. Jai Hind! Inqilab! Zindabad! Inqilab! Zindabad!